Henen kesengi ka pratrik jong uya yong ara ja ar pu ar ka badai ru kesengi yo musyang ki kinhun jong ki nong thit nong pet ki lai mi sha yaw musyang da ka bara da ki pla yo balasu kerpang ki kho ki shang bat ki tifin la jong na ka banta ban le thit ya ka jing don kam na yo kini ki kinhun ki kin thop bigit khot jong ka all giantia Mosterol Workers Labours Union Jowa Unit harangkan kinong ilam jong ka khoi yawa mentdu ki nong tray midday meal bat ki asha ki badon ye ki jingkit kli ban longkum ka nuksa ya ki wepat ban ompan don kam plastic shoe ha ka jing ya thet ya pet hapdeng jong ki nong thet bat ki nong de na kalyang ki te ki kinhon kalapan sngau bakane ka long shibenta ban yada na ka jingmi jong ki nyut hakeleng ki benta jong ka sor jowai namar kumba ka long menta ki nyut ha jowai kat banang mi kisngi kidang bon shushu na ka jinglom thop ka bashi jaka la sakhi ba karukom le yo klempan don kam plastic kalapan kemen ru shikat day yaki nong di jing day bakim don kam shu ban say yaki plastic ha ka juga por kalong ru kum kalat ban yada yaki shnong ki thau bat ki talawer jong ka wa amentadu kabade ka nong psa umbam ye ka sor jowai u president jong ka kho yawa amentadu uma kro el paryat habakren cikilat pathai kubor ulapan pawe ke jing songo ya baro ke blawan ban yadon lang hakini kesngi bat ban ai ke jing penshai shaki weide halo ke jing kho ke jing supa hakini kesngi la yo ru ya ke jing kren na ka kong dayo ya kai president jong ko all giantia Mosterol Workers and Labours Union Central Executive Committee Juwai ya kini ki perlok ne ya ki media kamtam ki badi amlang ne kesni wi wa ne kesni to ko program go da penbaik da organize na i ka all giantia Mosterol Workers and Labour Union tada kini ka program to ijing mut ijing perkhat yang i ki Mosterol delang wa ki midday meal cook wa ki Asha dat mete dei wa amlang ka khoj ya ka wa mentedu da snyawi kini ka jing penkrek ka yang i to ka wo perkhat ya ka khoj ka jingyar lane ya ka umbam umdi wa i kamun u immi nei ni chkhmat u de yoi ki jing e ki bon wa ne ki por da man ga ka daw ba lane ka jing e ka wo u bo jing e ye ki khon gi ti ki daw he wa na do ne ga sngi to himi ki jing ket kle wa umani kita ki bru ki wo u kierno ya kataka muna plastik wada ong gi mo ka muna plastik to ka chkri ko bhatam tang wa ka muna aka plastik wan ka wo upen jinjar wan ye jing im yong i wa chirta nei bha woro da tip lang yut kani ka plastik to ka wo upen si le ne ka wom pot la da pen mk mi ka la da no i ka hai wan i thau la da hakhandau le man ko wom pot wo pen si ye jing im yong i wat i ka beram au wa kam ye de ko u khai lung la ne u pen im ye ki jing thung gi we i de thung ni la da kani ka plastik u pen mk bet i ka kam wo jo pen mk mi ki ni ki pot ku de dem te yo lutian ne ka sngi ka wa kro ne benta yong i ka lawai ka yong i woro ka ri jaintia ka yong i karpat o ye ki wom em hai ni le wa ki won ki man bay le ne ki man pa ki we he ki we sian la de i mani ki we sedang i ka ni program mani ki we khian tam le nrei bo ka jing karpat akhmat yong ki woro wo sunya bha pi u ki him ktilang le ne ye kre lang chirup yo man ka ni program ko job yo umani kita ki bru ki yo ye chat ye khia yo ki umbam ko umdi ko khoj ko jingер tasnya ini jingkar pat yo nga mani wi khian tam rai ka tele ke jingkre lang ka yong ki yo ikata ke jingjop pura ta ini kente ni khajak snya wa kini ki perlok yong i ki Mosterol ki MDM ki Asha ki wa da em lang hai nin ne gesngi ta ki la dau em ai kenten dau ai kenten ki kenten ar kenten hamtam yo uma daman u president yang ko khoi ko wa mentedu